jingjaw ummat. Te ba nga mih na tei ruh da ka jingjaw ummat ba ïa kata ka jingjaw ummat kim ïohi ruh ki briew hynrei. Ki khubor ki pynlyngngoh ïa ngi. Katba ka video title ka kylli, hato ka jingeh ka dei na ka jingshah boycott? Ka jingshisha pat kan sa pyni ïa kiwei pat ki mat. Ngi pyni ïa ka kong kaba pynpaw ïa ka jingeh kaba khraw. Ka kynnoh ba hadien ba ka sorkar ka la beh noh na ka footpath bad phah sha ki jaka parking, ka la hap ban khrong. Ha ka signboard jong ka ka la thoh, nga dei ka briew kaba la shah beh na footpath bad ka threp shapoh parking. Nga lam lah die jingdie, nga hap ban khrong. Paidbah ïarap lem ïa nga ba ngan ïoh kyrshan ïa ka ïing bad ïa la ki khun. Kane ka pynpaw ka jingshah ktah jong ka kamai ka kajih man ka sngi. Pat sngew ei ruh mo. Nga shim ne ka rai. Nga don saw ngut ki khun. Te sa kawei ruh mo ba ngi ïoh shong hapoh ruh ngim don ïew, ym don ïew mano mano. Ki don ki bym don ïew ruh te. Tang ba kim nud te ba kin leh kum ma nga. Te ka rong nga thad ïa la jong hangne na bynta ki khun. Te ka sorkar ruh ka la leh beiñ bha ïa ngi. Ka la leh beiñ bha. Ma nga. Kane ka jingjia ka pynshisha ba ka jingpynriah jaka ïa ki nongdie jingdie ha Shillong, lada ym pynbiang ïa ka jaka shongdor, kan ym dei tang ka jingduh ïa ka lad kamai, hynrei ka dei ka jingwan jong ka jingduk bad jinghikai bad khrong. Kane ka dei ka jingeh kaba ka sorkar ka dei ban shim khia. Haba ngi peit ïa ka jinglong jingman, ki paidbah kiba ïakren ha ki comments ki pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur. Hato ka sorkar kan shim khia mo ban pynbiang ïa ki vending zones ba shongdor ïa kum kiba kine ki nongdie jingdie, khnang ba kin hap ban ym khrong shuh?